Hato phi la ju pyrkhat ne em, balei ba U Blei u ailad ïa u Soitan ba un don haduh kine ki sngi? Balei ba U Blei um shym la pynjot noh ïa u Soitan ha ka sngi kaba u ïaleh pyrshah ïa u? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Balei ba U Blei u shah ba u Soitan un don? Te nangta shuwa ba ngin ïa ïaid shaphrang, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga ainguh ïa U Blei na bynta jong phi, phi sngap, phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh shisha, nga ïohi ha u mynsiem ba phi la nang kylla, phi la nang kylla shisha. Phi sngap ïa ka ktien, U Blei u la nang pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Phin da peit mynshuwa phi long kumno, mynta shisha phi la kylla. Bad nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kata. Bad shisha ngi, kane ka ministry ka don hangne, ym dei ban pynkylla niam ïano ïano. Hynrei ba ki briew kin ïoh ïa U Jisu, ba U Jisu un pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Ba ka dei kata ka jingkwah ka jong ngi, ka jingangnud ka jong ngi ka long ba phin wan sha U Trai, kam pher phi long kumno kumno. Phi long u briew ba kumno, phi long ka briew kaba kumno, kam pher. Phin wan sha U Jisu. Bad nga ngeit ba U Jisu un pdiang ïa phi kumba phi long, bad ïa kaba un pynkylla ïa phi kumba ma u u long, ha ka hok, ha ka jingkhuid, bad ha ka jingshisha. Te dei kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi kum ka ministry, ïa kaba ngin ïalap ïa kane ka gospel, ïa kaba phin nang ïoh ïa U Jisu Khrist. Ba shisien ba u briew u la ïoh ïa U Jisu Khrist, U Jisu un ym shah shuh ïa uta u briew ba un leh ïa kano kano ka kam sniew ne kano kano ka kam dakaid. U Jisu un ym shah shuh ïa uta u briew ban leh ïa kano kano ka kam ka bym dei, ne ka bym tei, ka bym myntoi. Nga ngeit ïa kata. U Trai un ai bor ïa phi, un kyrshan ïa phi ruh, katba phi nang sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba mynta. Ka dei hangta ba nga kwah ban ïakren ïa kane ka subject ha kane ka sngi kaba mynta, balei ba U Blei u shah ïa u Soitan ba un don haduh mynta. Don ki briew ki kylli, ki ong ba lada U Blei u don, balei ba u shah ïa u Soitan ba un pynjot ïa ki briew? Balei u shah ba kan wan ka jingïap? Balei u shah ba kan wan ka jingjynjar? Balei ba u shah? Lada U Blei shah u dei uba bha, balei u shah kat ïa kane ka jingsniew kaba ngi ïohi ha kane ka pyrthei? Ka jingïap, ka jingïapynïap, ka jingïashun, ka jingïasih, ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkhrew, ka jingkordit, ani. Balei ba U Blei u shah ïa ka jingsniew? Why did God allow so much evil in this world? Balei ba U Blei u shah kat kane kiei kiei, ki jakhlia, ki jakhlai, ki jingsniew kat kane ha kane ka pyrthei? Balei U Blei u shah kat kane? Ngi i shisha ba kine kiei kiei baroh ka dei ka jingshah ka jong U Blei, ïa kaba u shah ba u Soitan un trei, ïa kaba u shah ïa u Soitan ba un leh ïa kita kiei kiei baroh. Ka wan ka jingïap, ka wan ka jingpang, ka wan ka jingsngewsih, ka wan ka jingkhuslai, ki wan ki jingïaleh kiba pher bapher, kaba sdang naduh ka jingim ka jong u briew, kaba paw ha ka longïing ka jong u, kaba paw ha ka jingtrei, kaba paw ha ka imlang ka sahlang, kaba paw ha ka shnong ka thaw, kumta ter ter. Ka don beit ka jingtrei ka jong u bymman ha u briew, ïa kaba ki wanrah kine ki jingsniew kiba katne katne. Bad dei hangta kwah ban ong ïa phi sa shisien, ki kylli kane ka jingkylli, balei ba U Blei u shah kat kane ka jingjynjar? Balei ba u shah kat kane ka evil, ne kane ka jingsniew ba kan don katne katne? Balei hi ba U Blei u shah ïa u Soitan ba un don de? Balei ba um pynsangeh noh? Bad dei hangta don ki briew ki ong, lada U Blei u don, balei u shah? Nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, U Blei u don, bad u Soitan ruh u don. Ki ïadon lang ha kajuh ka por. U Blei u don, u Soitan u don. Bad balei ba U Blei u ailad ïa kane ka jingjot katne katne? Balei ba u ailad ïa ka jingpang? Balei u ailad ïa ka jingshitom? Balei ba u ailad ïa ka jingsniew katne katne ha ka pyrthei? To nga kwah ban kylli ïa phi kata, bad nga kwah ban pynshat jingmut ïa phi khyndiat ruh ha kane ka por. Shu buh lada kane ka pyrthei ka dei beit ka pyrthei kaba suk, kaba kmen, kaba bha. Ym don jingpang, ym don jingkordit, ym don jingsngewsih, ym don jingkhuslai. Ka don beit tang ka jingitynnad suda, tang ka jingbha suda. Phi tharai phi lah ban sngewthuh ïa ka dor jong ka jingbha? Lada phi shu mad beit tang ïa ka jingbha em, phin ym sngewthuh ïa ka dor jong ka jingbha. Lada phi mad beit tang ïa kata ka jingsngewtynnad jong ka jingim em, phin ym lah ban sngewthuh ïa ka dor jong kata ka jingmad ka jong phi, ïa kata ka jingbha kaba U Blei u ai ka jingim ka jong phi. Te dei hangta ba U Blei u shah khnang ïa u Soitan ba un don haduh kane ka sngi kaba mynta ba phin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingbha ka jong U Blei. Lada sniew pleng ka sniew katne katne, hynrei ba phin ïoh ïa ka jingbha, ani pleng ka bha katne katne. Phin sngewthuh, phi ïoh ïa ka jingbha, pleng ka jingbha ka kordor haduh katta katta. Lada phi pang em, phi sngewthuh ta katno ka kordit, hynrei phi don ïa ka koit ka khiah em, phi ïoh jingpynkhiah em, phi sngewthuh ïa ka dor jong kata ka jingpynkhiah. Phi sngewthuh ïa ka dor jong kata ka koit ka khiah ka jong phi, ba phi sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei ba dei ma u ba pynkhiah ïa phi. La ka ïing ka khruh ka khram, ki jingeh ki jingïaleh, ki jyrwit jyrwat ki don em. Lada kam don em, phin ym sngewthuh ïa ka dor jong ka jingsuk te ha ka ïing ka jong phi. Te nangta U Blei u shah kine kiei kiei baroh ba ki kin don khnang ba phin sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Te nangta lada u Adam u don sah ha ka kper Eden, um ym sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. U ong ba ne U Blei u bha ïa une, kumne te man la ka sngi ka long kumne ka jingim. Hynrei u briew ba la lait na ka jingduk em, u sngewthuh ïa ka dor jong ka jingriewspah. U briew ba la lait na ka jingduk u sngewthuh ïa ka dor jong ka jingriewspah. Kine kiba la riewspah lypa em kim sngewthuh ïa ka dor jong ka jingduk. Kim sngewthuh ïa kata ka jingjynjar jong kata ka jingduk. Hynrei kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi la mad shisha ïa ki jingeh ïa ka jingim, phi sngewthuh ïa ka dor jong kata ka jingbha bad ïa kata ka jingsuk kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Te nangta kane ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba U Blei em u don, ba u Soitan u don. U Blei u shah khnang ïa u Soitan haduh kine ki sngi ba un don ha kane ka pyrthei. Khnang ba phin sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Phin sngewthuh ïa ka jingsniew ka jong u bymman, ba phin sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Bad ïa ka dor jong ka jingbha kaba U Blei u bha palat ha ka jingim ka jong phi. Te dei nangta kane ka sngi nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka don ka ktien ka jong U Blei ba kata ka long na ka shithi ka jong u Paul sha ki Thessaloni lynnong ba 5 ka dkhot kaba 18 ka ong, ha kiei kiei baroh to ai ka jingnguh namar kane keiñ ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Te dei nangta em, ka mon ka jong U Blei ka dei beit ba phin shu ainguh. Lada ka dei ba sniew, phi don ha ka jingbha, phi don ha ka jingpang, phi don ha ka jingkhiah, phi don ha ka jingkyrduh, phi don ha ka jingpahuh, phin ainguh beit. Namar lada phi don makna ha ka jingkyrduh, phin ainguh ba phin ïoh mad ïa kata ka jingpahuh kaba U Blei un ai phi. Lada phi don ha ka jingpang ruh ainguh, namar U Blei u don ïa kaba un pynkhiah ïa kata ka jingpang ka jong phi. Lada phi don ha ka jingeh ka jingïaleh ainguh, namar u don U Blei ïa kaba un pyllait ïa phi, ba un ai phi ïa kata ka jingsuk bad ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Ainguh ïa U Blei ruh ba u Soitan u don, ba phin sngewthuh ïa ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi sngew beit ba ka don ki attacks, ki don ki jingshah thombor ha ka jingim ka jong phi, ba u Soitan u wan ïaleh nangne nangtai. Hynrei ainguh ba U Blei u don. Ainguh, phi la ju ainguh ne em ba U Blei u don? Ainguh te, nga kwah ban ong ïa phi, thank you Lord for your existence. Ainguh ïa ka jingdon ka jong me Trai, lada mem em don, ka jingim jong nga kan long kumno Trai katta. Te dei nangta ainguh ba U Blei u don, ba dei ba u don, kaba mut ba ka jingim ka jong phi ka don ka jingkyrmen. Haba u don, ngi tip beit kaba bha kan wan beit ha ka jingim ka jong ngi. Haba u don kan wan beit ka jingpynkhiah, haba u don kan wan ka jingpahuh, haba u don ka don ka bor, ka don ka jingpynshlur, ka don ka jingsuk, ka don ka jingkmen. Ka don shisha kata ka jingthiang ha ka jingim ka jong u briew. Namar ba U Jisu u don, ba U Blei u don. Te dei nangta, phi don pdeng jingeh, ki jingleh wat ju duh jingkyrmen, kynmaw ba kane ka jingïaid lynti ka jong phi ka dei kaba U Blei u shah ïa phi, phin ïaid ha ka jingeh, ka jingleh jong ka jingim, ba phin sngewthuh pat ïa kata ka dor ïa kaba U Blei un sa leh ha ka jingim jong phi, ïa kata ka jingbha bad ïa ka jingisynei ka jong u. Un leh bha shisha U Blei, phin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingleh bha. Te dei nangta ka Baibl ka ïathuh ba uta uba ïeit kham bun u dei uba la ïoh map kham bun. Lada u la ïoh map kham bun, u sngewthuh ban ïeit ruh kham bun. Lada u khlem ïoh ïa ka jingmap, um sngewthuh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Bad um lah hi ruh ban ïeit ïa U Blei lada u pat sngewthuh ïa ka jingmap ei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u ïeit palat ïa phi. Bad u don ka plan kaba khraw mynta ka jingim ka jong phi, kane ka sngi ka long ka sngi kaba la kyrkhu ïa phi. Kam pher phi ïaid ka jingim kaba kumno, sdang ban shu ainguh beit ïa kaei kaba U Blei un leh, namar ba U Blei u don, shu ainguh beit ïa ka jingdon ka jong U Blei. Te dei nangta ba U Blei u don, un pynkylla, ba ka Baibl ka kren shai ïa kata, un pynkylla jingshad ïa ka jingsngewsih ka jong phi. Un loit noh ïa ki jaiñkhain kiba thar na phi, ba un pynkup ïa phi da ka jaiñkup jong ka jingkmen. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ainguh ba U Blei u don. Bad haba u don, un pynkylla ïa kata ka jingim ka jong phi na kata ka bym long ei ei sha kata kaba dap da ka burom ka jong u. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta. Nga sngew don shibun na pdeng jong phi, phi duh jingkyrmen, phi khuslai, phi kylli jingkylli, U Blei, balei ba ka long kumne ka jingim ka jong nga? Balei ba nga long kumne? Balei ba ka jia kumne? Balei ba nga mad kat kane kaei kaei? Ainguh, kwah ban ong phi, jaka ba phin kylli jingkylli em shu ainguh beit. Ong Trai, nga ainguh ba me me don. Nga ainguh ba me me don wat hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh, me don, Trai, nga tip. Bad haba me me don, nga don ka jingkyrmen. Trai kyrkhu ïa phi, kynmaw kane kawei, ba lada phi la don lypa, khamtam eh lada phi la don bad U Trai, kaei kaba lah ban pynïakhlad ïa phi na ka jingïeit ka jong U Trai? Ym don kaei kaba lah ban pynïakhlad. Te dei kumta U Blei u ïeit ïa phi bad u buh khnang ïa kine ki jingeh ki jingïaleh, u buh ïa u Soitan naduh mynta ka daw. Phin sngewthuh ïa ka jingbha na kata ka jingsniew. Phin sngewthuh ïa ka dor jong ka jingbha ka jong U Blei na kata ka jingisih jong kata ka jingsniew. Blei kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me kane ka por kaba kordor, ïa kaba nga ïoh ban hikai kane ka ktien ka jong me, ba nga da duwai, Trai, ba kane ka ktien ka jong me kan ai bor ïa kine ki khun. Trai, ki don na pdeng jong ki kiba kylli jingkylli ïa me, ko Trai, balei ba ka long kumne ka jingim ka jong nga? Ba nga kwah ban ong ïa phi mynta ka sngi, ha ka jaka phin kylli, sangeh noh, sdang ban ainguh noh ba U Blei u don. Ba dei U Blei uban pynkylla ïa kita kiei kiei baroh kiba sniew sha kaba bha, kata ka bym don dor sha kata kaba kordor tam, ka bym don burom sha kaba don burom tam. Bad U Blei un pynkylla sha ïa kata ka jingsniew baroh sha ka jingbha ka jong u. Ba nga duwai na bynta jong phi, Bah, kong, nga kwah ban duwai na bynta jong phi kane ka por, nga sngew phi khuslai palat. Phi don na pdeng ki jingeh ki jingïaleh ka jingim ka jong phi, phi shu jaw mat, phi shu ïam beit. Tang shu kren la shu jaw mat beit. Tang shu kynmaw la shu jaw mat beit, teng teng phi ong, ani, balei nga mad kat kane ka jingeh? Balei nga mad kat ïa kane ka jingjynjar ka jingim ka jong nga? Ngam pat ju mad mynno mynno ruh. Hynrei naduh mynta ka sngi, kong, wat nym kylli shuh kumta. Hynrei ainguh ba U Jisu u don. Namar ba U Jisu u im, te dei kumta to ai ba phin don ïa kane ka jingkyrmen. Ba dei kumta phin sngewthuh kein ïa kaei ba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. U Blei un ai ka jingbha ha ka jingim ka jong phi. U Blei un ai ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Ba phin sngewthuh ïa kata ka dor jong ka jingbha ka jong U Blei. Ba phin sngewthuh ïa kata ka dor ka jingsuk kaba U Blei u ai phi. Pynban ka jingbha kam dei kaba shu wan ei. Ka jingsuk kam dei kaba shu wan ei. Ka dei kaba U Trai u la siew ïa ka dor ha ka diengphna. Ba nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ba phin long ki briew kiba kmen, ym shuh kiba sngewsih, ym shuh kiba ïam, hynrei kiba rkhie ha U Trai. Ba nga duwai, nga kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi, ba kiei kiei baroh kin jia long thymmai ha ka jingim jong phi. Ba phin kham ïeit kham bun ïa U Trai. Namar ba U Trai u la mad kham bun ïa phi, u la mad palat ïa phi. U la map, te ka daw to ai ba phin sngewthuh ïa ka dor ka jingmap ka jong U Trai, ba phin nang kham ïeit shuh shuh ïa u naduh mynta. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa ki khun ki kti jong phi, jingtrei jingktah kiei kiei baroh phi leh ha kane ka sngi kan long kaba la kyrkhu ïa phi. Nga duwai, nga kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ho. Nang ai bor ïa phi, sdang ba shu ainguh beit ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Ainguh ïa kaei kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Shu ainguh beit, ainguh beit. Trai un kyrkhu, khublei shibun. Amen.